restriction on this. Kaseng Congress kelap penkrek benweng no eladi na kajing Synrop lang Hapoh ke Jingïalam jong kaseng NPP Hapoh ke KHASI Hills Autonomous District Council aswa jong ke Dorbat lang kita long kubor na kini kesngi kila aidak action ba baro arngot ki MDC uba pensngan SIM bat uba Roni Lingdo kila syak penbor na ke AICC bat ke MPCC ban pendekut no ya kajing day jongka bat ka liang persensyar ya kini kerai la kemi lenti bakanja aswa ke Dorbar KHASI ke Banselong aga kat kendai terik unok perak. Kita kot ke Seng kinget ba ka jingweng no eladi ka day ka bamla light setia na ka daw ba ka don ka jing penbor na ki babun ki liang. Kani ka jingle ka pen iya ki dak kishen ba ka don ka jing bom hun na ki kot ke Seng Congress ha ka be day bat kani ka jingya Synrop lang. Ka jingmi no jong ka Seng Congress kala ban pen kala shibun ya ka jinglong jingman ka san hima sima Hapoh ke KHADC. Usembut Menteri Rangba ke